Haka jingelam jong ki arteli ki kenhun ki bakenthup ya kaseng HNYF paham mauleng ar pomer circle bat kawai ka self help group kabal ai kerteng kum ka betin lenti SSG da ka jingkersan jong ki porsinong kasinong paham mauleng ar pomer henne ka step na kaliang jong ki negi kenhun kila penlong da ka jingpun khoj ya ki lenti sinong bat kila pun khoj ru ya ki route surok jong ka surok ba national highway kenthup ru ya ka toll gate plaza ka bade ka kherdop lum khajana na ka banta ki kali ki blek ki bawan na kene ka jaka Nakaliang jong kine ki dekhot jong kine ki kenhun kilara aru da ki plakat kum ka jingkentu ya ki balek ki bawan bakim dei ban bread pathar ya ki plastik ne ki bilor hasil ter jong ki surok pa namar ki babun ki nonglek nong wan hi ki jubret ya ki plastik bat ki bilor onda ki leda penon kam hapo kali hakene ka step lai sim benta da ki dekhot jong ki te ki kenhun ka bolong ru hapo ka jingelam jong usamla shining star shooting ubri presiden jong ka seng HNYF paham mauleng ar pomer circle ikong royalty sengkeli ibede inongkit kam jong ka betin lenti SSG uba koming lengdo ubede we na girang ba nong yelam senong jong ka senong paham mauleng ar pomer Nangta usamla bat skam sengkeli ubede secretary jong ka seng HNYF paham mauleng ar pomer circle usamla starling lengdo ubede finance secretary kete ka seng na kete ka circle usamla jin star sengkeli ubede vice president ka seng na kete ka circle kuntubru ya ki dikhot jong ka SSG bat kat to kane ki paj ba senong yang snow ban penpauru ya kejing snow si wakrau ya ke bakum bapi bakan snong kejungi ke bade harut jong ne surok ba badon sibun kejing jaklia kejing jabo bat kamtam ne ke badon kan ke tur pelaja i bakalanang pan sniudur susu ya ke snong kathau kejungi lengba kini kali ki bayang ki basamit ki basyatja syadurang ne bat ngilak benong ru ba di penlong ru ya ke jaka ban pancana bat tenji ane ke bolong bursin kum ki pai ban snong i ba kalong ke bakam kor tena kaliang ka snong isngo ya ka ban ai tiga mon tiga diang ya ka ban trikat pasti kum giseng lawan ra ya ne program nang ne sekemat ya balila ru banon ra ya ki ko ji siba bok snong ka thau bajungi tingi kerpat ru na kaliang ka seng bahalang ka bedon ka jingi i jingai na ka por ya ka baha kamiat nyok snong ka thau wat khamtam ya ka jing ko ji sumba ya ka bapin airu ka jing tho sia kana hai bakadei ya ka ban le bahai kinala ki bodon hapo jo ni snong nang ba kan long ka bakoi ka basuba anak tak snong ka thau namar kumbangi tip ka jing le ko kadai ka dak song ka jing rublei babun sin ibriu ki ba khamle ko hi ki dei gidon ni kata kadak ten i la de ba kilong ka rublei de ni na kaliang songi arteli ki group na ka SSG group naga bitin lenti self group ban kairap lang self group ni yasno tilang na kani kapor na kabenta ban wan rai ka kut ka suba jo ka thau de ha kani kapor na kaliam jungi ku ka jo ka group na boro arteli ha ka bangi la yamir jingmut bangin yasno tilang ban wan rai kani ka kut ka suba ha ko sno ko thau de na kaliam jungi ni kerpat ya barok kinong snong ki badan hapo jong kane ka snong ya pa lingba jong kane ka por ka pamenta ngin la ban long kum ka jing kanuksa ka babahaban pin i ki wipat bikin sedang ya kata ka jing la gut namar bunsin hi bakano ka kam ka bangi sedang ni de sedang suana laying om dei tang ki nong snong jongi ki panjabo ai kane ka silinter jong ni surok badan hapo jong kane ka snong de hendrei ki panjabo hi kane ka snong te kidai kibabun hi kidai kinong yem kibayat lenti nang ni haba ki syong hapo kali ibam jingbam plastik di bilor ni berat nak support kulo ni berat susurong te bat kam ru kawai kidon ru kipriu ki pat semungku i kata kecing le kut ya ka ba bunsin hi haba hoat halaying le kut ni pun kut ki ying de hendrei ke jabo kibami nalaying pat kim syam thang bat kim syam bat laptop bigi ah kim kliu ba de bendap ha kurkom ke badai hendrei ngi sim ni kitu ki jabo ki sebram na ying pat nilai ban berat ki lenti nilai ban berat ki jaga pat ba de ka tu kamlong ka ba damar ngintip ba na kitu ki jaga ki bangi berat ki jabo ki jaban ba udon pat uta ule no obasir khai ba bengyong udah uskan perjong ubalak ban wan but chua ba mangingin po ying mo ula de ban po lupa kum kinong snong hi ngi de ban sim ya kata kalat lenti ngin wan rai kata ko suba bangin la jero ni jimpang sekai
bangil aton ka jing ya mir jing mut wat presiden ba jongi jong ka northern region ba Marcus Martin bangil abu ya kapor nak kapor bangin ya pengkut ya kane ka sinong ka thau jongi na mar kalong ka jing jakria ka ba siapa palat de kon ai play ya kini ki dur ka ba jong ka sinong ti balayat persendran laingi percakapan laingi lembat ya kini ki Robert Swing jong ka amber unit bat ka SSG Single Group ai play ya bi ba play undon ong kalang ban ngi nakapor bangin la ban ya tray kham hai kam ya ka kam imlang saklang jong ka sinong ka thau ka jing khut jing le subahi don kam hangi ki briu hasnong ka thau ngidei ban pikir pha ngimdei ban ya bret pathar bat nga konturu ya kinong snong jongi ngidei ban don kata ka jikit klik lang ban ya pej ya ka pha kamet hasnong ka thau ya jing khut ya jing suba te kamdei ru tang kata kandon ru hasnong ka thau ba kum ka kiat kum ya jing di pasniu babun jaj ni hasnong jongi ngidei ban long ki bakhuj wat ya drok ru ngidei ru ba pha ban uban kibriu jongi ngidei ban ya like ya kita ka jing sniu